Kublai yapi baro, gipedang sungobha yapi hakanika channel puli khubor ngap shipang. Sungobha parlok ban like, bat share ki video, bat kum juru ban subscribe hakanika channel. Kum kadak kajing kersaan kajongpi. Ki khubor ba menta kasngi, kakhat nyau terik ujemang ar hajar ar pulai. Ap katanat pulit ban yo ashimti ya kishipai BSF basiat yap ya unong nyatrok. Shalong jemang khan reu terik. Katnat pulit kejala kadang ap ban yo ashimti ya kishipai BSF ki basha kem halor ka jingdon kti ban siat yap ya unong nyatrok ha ka jingja ka balaja dangshan hajan kashnong maushun sharum penursla East Khasi Hill District. U Director General of Police u Dr. LR Bishnoyul ong bakani ka jingja kadang yat hi ka jingtoket bat kadang dan ru haying bishar nang ta ul ong baha ka jingya kondo bat usimbut menteri rangba uba prestun tensong uba pet yakatnat pulit hasketriat ladon langru ki officer nakaliang ka BSF ha ka baki layakren yakani ka benta nadu ki kendon an jong ki sipai BSF ka benta jong ki ying bishar bat kiwei ki kendon. UDGP ulong banakal yang kisipai BSF kilakular banle katkom kaan Henry hakajo kapor katnat pulit kajelaru kalayai ban bakidai ban IT syaki pulit kajelaya kita kisipai BSF Henry kaan ru kadan na kabenta kibadai kinong tre ka sarkar pedeng ulong bahado menta kidan laingot kisipai BSF kibala syakem kajing syasiat yap unong nyatrok uba roning nong kendri kalaja hakamit santarik ujemang hakapor khatwei baje menmet ha kisipai BSF ha kabakila keno bakata katrok kadai kabakit yaki masih hakawai pat kaliang UDGP ulong bakatnat pulit kadang penkre ban pha ya kakot pencisha syaying bishar halor kajing ong kaying bishar bante lakam ya kajing ti bat kajing shalan ya udoyong bean sa kani kawai pat ko khubor kata kajing pelip boarding ya kisamla puli Shillong jemmang khan reu terik kinohikai kolet chapok kalama jong Kamigalaya Teacher Association hakasngi baar kila pentip sya menteri katnat boarding U80 mandal bakajing pelip boarding ka kata jor ye ki khana bat kisamla puli ki bapen kre na ka benta ki examen bapher hakashithi sya mandal ka president MCTA ka Dr. BH Buam kalong baha kisngi banwan kisamla puli ki hab ban yakhun ye ki examen jong ka North Eastern Hills University bat ki weipat ki examen kajing pelip boarding babon kenta kalakta ya kajing penkre jong kisamla na ka benta ka examen ha kaju kapor ka rukom ajing hikai ru kalakta lang namar kislam puli ki penankam da ki kor ki bor laong ka Dr. Buam kumta nakaliang ka MCTA ka kentu ya menteri ban watlat ban penduna ya kajing e bayo kendu kisamla puli khnang bakanum kta palat yaki sakani ka weipat ka khubor ladadang yai beteng kajing terkhong hab ban pensange penmi boarding ong U80 mandal Shillong khan reu terik ujemang Menteri badai pet yakatnat boarding haka sarkar jela Abu Tahir Mandal ulakran syai bakajing penmi yaka boarding elektrik nakawa umnyam kala ban poi hadu uput usam ban hab ban pensange no alada kajing terkhong kamar yang kanang yai beteng habakran bat kilat pathai kubor menteri uong bakadan kajing sungkya kabajur halor kajing duna hakawa umnyam namar menta usnem ka kaduna palat habayanu jor bat kiwei kisnem kumbalong menta ka kadan tanglai hajar sispa andrepusan phot bat kadai kabaduna tam namar kajing don kam ban penmi ya ka boarding ka kadai bandan lai hajar sispa nyau phot bat lada kanne kanang yai beteng ngim ban se ban hap pensange no ya kajing penmi boarding elektrik nakawa umnyam ulong kajudan kajing khen ya kajing don ha ki dam ban la ban penmi boarding elektrik hendai lada kaduna ya kani kajing khen ngim ban se hap ban pensange no ya kajing penmi boarding kumba kalong menta ngidang penne ya kaju bat ngin hab ban syukermen bakajela kan sayo aslap no namar kadai artat ka ayom ula benrap hakabayadai bat kajing jurip menteri ya kadam sat henen kesngi mondal haringkat ka Meghalaya Power Generation Corporation Limited bat ka IIT kilahir ban jurip ya ka umnyam ban pet ya ka jinglong jingman kani kadam ngilahir sya kani kadam ban pet ya ka jinglong jingman jong kani kadam bat haka jingpet jong ki kilai ba ka jinglong jingman jong kani kadam kadang biang walla kataru kila shem ya ka rai ba ka IIT kan khmi bnya habaro ki benta kum ya ka ultrasound bat kiwei ban lapten rai ya ka jinglong jingman jong ka jingkieng ulong umondal ula banrap ruda ka boong lada pet na bar ka pau bakalong ka babiang Henry ya ka bahapo on amla bantip bat ya ka nila bantip tahadien balapan long ya kites bapher ki bangin sa le no hakini kisi ki por banwan ulaya thuru bahadien baladap banle ya kini ki aka on sakaliang no ya kinar jong ka jingkieng ka company kala trai shakmat ya kani menta ka company kan sapet ya kani kumno banle
Yakani ka jingking on khang yat kali na ka bentalai hado unreu kanta ha kata kasngi bakishna yakani ka jingking bat yaki kali on penyat no na ka wai kalenti ha kasngi ka bobot kila ban let hendai yaki kali he kin omsha tang yaki kali rat kin sha ban yat lingba ulong. Menteri katnat boarding ula benrap bakini kinyat bat kinsa pentep yaki pat ba ki bayat bayeng bakintep ka IIT kan pendep kuloikat bala ban pendep ya ka jingpet pnya jongki ulong ula benrap ru da ka bayat hu ba ka jingking bathamai ka bandrung shanong ba shalong ka dei ban le da ka PWD ka baladan ka jingya sorjamen ya ka nikasurok bat ka Geology Survey of India kala batha bakam dei ban pelang kendau namarkan kata ya ka nika jingtei ka badan lupa bat kan ni ka ya chakmat bat kan nikasurok kan ya lat na kan nika jingking kabala dan mentah. Saka ni kawai pat ka khubor, syabat kat badang temu bantu tuk-tuk, shulong jembang kan riu tarik. Usunish marak ula ujor syaki pulit baha ka katlai tarik ujembang kirunar kilatu ya ka tuk-tuk jong u ka badan yau number ML not pra F riu not saulai na yau ampati ha Southwest Garo Hills. Hakawai pat ka jingja kinong shnong ka ambari Southwest Garo Hills kila yo bat yo wei ubreu balatip kerteng kum obio CH marak arpu arsnem karta kat ba udang temu bantu ya kawai ka tuk-tuk ka balong trai da usuti sangma. Upromi suciang ula ujor syaki pulit baha kamiet jong ka khat artarik ujum mangkirunar kilatu ya sauteli kisaka na kamarutikar ML not sau di sau pra sau nyau na yalong West Jante Hills. Paralog nginya syambiang bat phi haki wei pat ki khubor khublei shibuan ya phi na kapor.